Hadien ka jingkren jong u Dr. Ricky A J Syngkon MP, ka VPP hapoh ïing dorbar jong ka Lok Sabha ha ka 1 tarik u July 2024, ka la pynkyndit ïa kiba bun ki MP hapoh Delhi, bad khamtam ïa kito ki nong Meghalaya kiba ong yn leh aïu u Prah Marwei ha Delhi. Une u MP khlem da pynslem ha ka sngi nyngkong u la phah wut wut ïa ka shithi sha u Nitin Gadkari ban pynshna ïa u surok NH6, bad tang hapoh ar sngi, kata ha ka sngi Balang, u Nitin Gadkari, uba long u Union Minister for Road Transport and Highways, u la khot ïa u Dr. Ricky A J Syngkon sha ka jingïalang bad pyntip ruh ba la dep mang kumba 290 klur na ka bynta ban pynbha ïa u surok NH6. Kata 200 klur ban maramot ïa u surok naduh Jowai haduh Ratacherra, bad 90 klur ban maramot ïa ki jaka ba la pynjot da ka um, khamtam sha ki thaiñ Sonapur. Shuh shuh une u MP jong ka Shillong u la pynthikna ba tang shurang u slap yn sdang noh ban shna wut wut ïa une u surok, khnang ba ki paidbah nongleit nongwan kin suk, khamtam kito kiba pang bad kiba shitom.